Ïatyngkhuh ki paidbah ka shnong Rongjeng kaba ha East Garo Hills District bad u MDC na kane hi ka constituency ha kaba ïadei bad ka jingthung ïa ki dkhot jong ka Bazar Committee kaba dei ban peit ïa ka bha ka miat, ka suk ka saiñ ki paidbah kiba die ba thied ha kane ka ïew. Ha kajuh ka por, kane ka Bazar Committee ka peit ruh ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih bad ka khuid ka suba ha kane ka ïew. Ki paidbah ki la jied ïa ki dkhot ka Bazar Committee ba thymmai bad ki la leit ban ïoh ïa ka jingmynjur bad jingai bor na ki nongsynshar ka Garo Hills Autonomous District Council ha ka 3 tarik u Jymmang mynta ka snem. Haba ki la poi ha ophis GHADC ha Tura, ki la ang dheng da ka jinglyngngoh haba ki la ïoh jingtip ba da ka jingai jingmut jong u MDC ka Rongjeng Constituency, ka GHADC ka la pynskhem sa shisnem ïa ki dkhot kaba rim jong ka Bazar Committee. U Ratu Sangma, u nongïalam kane ka shnong, u la ud ba kum kane ka jingleh jong ka GHADC bad u MDC kan buh ïa kane ka shnong ha ki jingeh ba bun jait hadien habud. Iba warang na recommendation ko ne approve ka ni rang ko dak kata ha. Uning sa talon ching rak ken san sim na ka nga. Wan ke chinga ka 3 tarik ko meeting e, 6 tarik ni me wan chinga approve ka nak tarang ha chem. Ande ba approve ka nak angon. Na song na skang ma mijal bang mang. Ya bazar committee ki saba ra ching na ra do ba ha ni ma kana ha. Aro no ra don MDC ni na recommendation ka ha ni meng ching na UDA boru babu kana ta ha. Ni ka chinga ching ni lekha rang ko ra rek ja ha. Ni ka ma chinga chi sku me wa chinga yang thaya. Complain baksa yang ha. Complain rang ko chinga ra ai meng chinga joint secretary na submit ka ha. Aro ino copy dengtang dengtang chinga mai bana ba hat ni EM na ba chinga lekha rang ko sia ha. Aro dengtang dengtang chingni local MDC aro dengtang dengtang department na GHADC ni department na complain rang ko na ha. Ande ba ya complain rang ko ba ma mang ko ba kena chaki ja an chingni GHADC ba gacham ba jal committee rang ko approve kai wa tata ha. Aro na chinga singon mai lake chinga ki gani ni ki gisep ko ma meng inquiry ko dak kija approve ka ha non. Jaman no chinga ya ko committee rang chan che meng meeting kai meng je ko pa dak kai gnok nim dinata. Dalo na kheng kheng ba ma meng ko ba dak cha. Chinga ba sengin ya mai ba chingni complain ni ko sako. Mai ba chingna assurance rang ko de. Mai ba agan ani rang ko de chingna watat ken ma message rang ko don ken ma nim chinga sengin ya. Dalo na kheng kheng ba ma meng an chingni GHADC ni department rang ni agan jakani ko man jani ki man dalo aching public pome chan chim na nanga ko nga. Yani bidang ko golpun rakta chinga chang ni chang an chingni local MDC ko grong na kata maha. Grong na kata me chinga chingni bini office chi ba yangat office chi yangon chingko na kwan bek dak yang khate khate ya. Phone kau ba switch off khai rang khata ya. Nok chini ba nam ya chi grong nam ba manja. Ke MDC ba khat cho jo ya.